Agak step ke bapala, ke step jong kajing job. Tingai kublai Easter yapi baro ki parabangit nadu ki samla, kilong kami kilong pa baro, hak kerteng ke jong Jesus Christ, ubalayap bat balwipat na kajing tep, yeroyutra. Hagan ke sengi, Jesus lami pat na kajing tep, ladon kajing perta ke bakra, kabong ulami pat dah shisha. Kene keladon kanu kopor bapinom kemen para bangit kene kesengi ngam tip kanu na preng jong pi mena step nang kong banai ngu bau ji solami pat na jing tep na kabenta jong pi ulami haga dur ke batmai ke met ke batmai yang ayo pirun ai ke met ke batmai bangin syakri yo jisu nang ni syakmat de to blame korku kene ke step ke jing syakri ke jing bane ke jongi Bat komjo ni ai kublai istaria baro ki parabangai ki bapet lang baka online haga de step to uji sublami pat na kajing tep u loring kat bat pi u em na bom jikot shabom jikot haki por kajing sok haki por ja kajing kemen u ne uji sublami pat na kajing tep u em u yai u dandan kat bat nga bat pi de to blame korku ngin petang kajing syakri jing ni por daga bangirwai ke jingirwai ke laispa kendai puar Chris ulami pan Jisu nong penem laka hakadur breu lawan ban penem ki jaj ban reu Herod ulawat lan kolong ban penyam tip bulong kenrat ha jingyam halor jingyam mi na jingtep ulami ya ke jingyap hi ula job thiau ulami na jingtep dah ke jingrisa udah syong mentah habneng haket ukpa ulami najing tab ulami pat ngenyar walang de kabajeng pelajimot ruai de download ke bakemen baro pada dina ke de jirwai ngasungaban khot ya wei na kinong turai ke jong evangelist ke jongi iba perkat sun in yoban puli ni ke tien ke jong blai bar ban pen kentang ni ke ji sang ke jongi ha ke jing duai ini yang langir ruai ke de jirwai Gabalai spa kendai puar. Jesus urang penim maka hatur prim ulawan ban penim gijat penrim keminas dan ulami ya kajing ya hi ulas Ulami
Yaroi try. Shabang inyo ban pulie bat ban pendam ha ke jing ruai ha ke ni ka step. Ko ban ai khublei ya ke ni ka singi ka bakar pang ka bangi kan mau kum kata ka jing mi pat ka jong jisu na ka jing yap. But lingba ka ni ka jing mi pat jong jisu na ka jing yap. Ka long ka jing kermen ka bakrau na ka benta ka perthei barok ka we. Tingan yo ban pulie na ka Ketien na ki arteli ki benta jong ka ketien jong blay ka bangila ban syam na gospel jong Lukas ka lanong ka ba arpusau bat na ka shithi jong Petrus ka baningkong ka lanong ka baningkong bat ki dekat balai ter ki ong kumne te ha ka sngi ningkong ka tayo habakan sa syai berngut ki lalet sya kata ka jingtep ki dara ya ki jing ubi ya ki ba ki lai pen kre bat ki lai syam bala pen telun no yo mau na kata ka jingtep Habaki la ya besut hapot te kim shim la shem ya kamet jong jisu ubau trai te kala jati habaki dang ya kuslai shapang kane hakamiru arngut ki rangba ki la yeng hajan jong ki haki jan ko ba pernai li e te kat ba ki la shap tieng bat ba ki la pendam la ki khamat shak khandau ki la ong haki balei phi awat yo ba im hapadeng ki bayap don hang ne henrei ulami pat Tu ya kan mau kumnu ula ong hapi men bau dang don ha Galilaya u ong badake bakadei ban ai no yo khunu breu hakikti ki breu ki bapop ban sanar phna bat ban mi pat ha ka balai ka sngi kumta ki lai kan mau ki ktien jong u ti ha bakilaya let phai na kata ka jingtep ki lai thu ikini ki aka baro hakikat we ngot bat kita ki we pat baro Kilalong te ka Mary ka nong Magdala bat ka Yohana bat ka Mary ka kami Jacob bat ki wei bat ki kentai ki badon lam bat ki kilayathu ikini ki ha kita ki apostle hendrai kini ki kentien ki hendrai kini ki ketien ki long hakikum ka jingkran kai bat kim nget hendrai Petrus ula yeng George bola phet kata ka jingtep bat habola dam ban jungo ula yo I ya kita ki jan linan bani bala bu kerpang badula letno shala yeng da ka bas ngolingo syapang kata ka balaja ka gos ka shti jong Petrus ko ong ka jingker khu yo blay ubau kpa jongi u Jisu Kris ubau tra jongi Ubakat bakum ka jing isnei ka bakraw jong u lapan kha arsian yangi sya ka jing kermen ka baim da ka jing mi pat u Jisu na ki bayap sya ka jing yo kanti ka bamput bat ka bambet tinget bat ka bam sep no ya ka balari haki beneng khnang ya phi ya ki bala sumar ka boru blai da ka jinget khnang ya ka jing penim ya ka bala kre ban penpau ha ka ya ka ba khadu tu blai yo ban kerkhui kini ki kentien ki bang na yo ban pulien na ka kentien khot ke jong u ngin yo ban duai ublei bodu kpa jingi ba habneng ha kani ka step a try ngi wan ban dam ma khamat jong me ngi wan ban ai ngu e mekin try kani ka singi ka bakraw ka bamela penlong a try ar hajas nem menchwa try ya ki jing pen yat ki jong me ki bamayan ki ba da ka jing berkhat brio jongi ngemla ban sngo thu ko try hendrai ngi shu pediang ban nget ya ka bamela le ken try bala sa nar phna ye me kat kum ki jing tho bat ha ka singi ka balai mela mi pat ken try ba ha kani ka jing mi pat ka jong me malawan ra ka jing ker men na ka benta jongi ki brio ki bapop ki bamlong ai ru em ko try ngi don ha kani yeng ka jong me menta ni khmi ya ki khamat jongi shame na mar ngi don ya kata ka jing kermen bau Jisu la mi pat na ka jing yap bana ka jing mi pat jong ula sius pa apat yang ken try la thau biang pat ya kata ka lenti ya ka bala pendekut no ken try Jisu bangi yo ban phai biang pat show blay pau nong thau nong penlong ya ka jing em bat ka men siem jongi try ngi don ha ka ni ka step da ka jing so ngo ka bakraw ya ka bamela le na ka benta jongi ken try Jisu ka jing yap bat ka jing mi pat jom me ka dei ka ba im don manu bala ban len om don manu bala ban nget baro ngi nget ban ngi pediang ken tra Jisu bat ka ni ka jing yap bat ka jing mi pat ka jom me om don manu lu bala ban ya ka liang ken tra Jisu om don spa om don po om don ka ka bangi la ban le ken tra bangi la ban ya ka liang ya ka bamela le na ka banta jongi tra Jisu ngi hang ni ngi don ken tra ngi dap da ka jing sngoling ngo ka bakraw ngi dap da ka jing sngo shap tieng ka bakrah ka men siam jungi ngidap da ka jing sngo
Kamen siam jungi ka khnyo ken tra habangi phai habangi pet ken tra sha ke jingle jume bat ngi rengi ai ngo pat yeme ba hapreng ni ke ai baro ken tra ke ai ka bamalale nam ta jungi ka dei tang namar ba me e jingi hadu kata kata baling ba ka jing e jume me pen shisha ken tra ba me ki holor ka ding phna bon me pat na ka jing tap ken tra namar ba me e ngi hadu kata kata ableng ngi wan phai khmat chme ha ken ka step ngi wan phai khmat chme ban ken mau ken tra jisu ka jing e ba ka jing snake ka jome ken try na ka benta jungi ki bre ki bapop try ngi don hakani ka step ban ken tiewe ka dono jungi ban rai ki jimbar jimbar khat jungi ken try jisu be ban ken mau ya kata ka sngi ka bakor dor tam haka jing em jungi ki bre ken try jisu ka jing mi par jongu jisu ka de ka jing ker men ka bakrau ken try na ka benta ka perthei baro ka we ken try jisu ko pangi duai hakani ka step na ka benta kani ka por ba men yo ban ker khu men da yo ban ra shishai ka dono jungi hangno bangi don kumno bangi long hakano kano ka jing don jong ka jing em gen try ka jing ya lenti le sing ila phai dien no me le sing ila arta tien le se ha ka jing shap tien jong ka jing em ki jing e ki bobon gen try ngila klet no eme hendreng i dwai ka ni ka step bamen pen kan mau ngi ba me e jing gen try melami pat na ka jing tap om nam ta jong no en try nam ta jong ngi wei pa ki wei try ki badan ha ka ni ka jakaban am ta ka perthei bro ka wei na ka banta jong ngi ki bre ki bapop ki bam long e ru e malawan ban wat khnang gen try ban penem ko pangi dua ya kan ka po ba men ra apa ya kan ka jingker men hakitu ki bala do jingker men men ra apa ya ka jing em gin tra hakitu ki bala do na ka jing em men ra apa ka jing sok hakitu bala do na ka jing sok men ra ka jing pen khia hakitu ki bapang ki ba shitom ro kum jo gin try ko pangi dua na ka benta ki om tang nam ta jungi hendai na ka benta ka perthei hi bro ka we can try habangi pet haki kot khupor habangi pet haki news ngi e ka jing ja ka leng jong ka ni ka perthei can try jisu ka jing ya pen yap ka jing ya snam ka jing ya le mar ke liang try ngim don kanu ka jubab hendai ka jubab dei tang ha ka jing mi pat ka jom mi bau jisu dei jong ka jing kermen jong ka perthei try tu pen em ya ka perthei tu pen em me ken try jisu ya ka kam ka jom tu pen em ken try jisu ki balang tu pen em me ki nong tray ki jom tu pen shut board pen dap me da ka board bangin laban flag and try ken ka gospel jong ka jing mi pat ka jom me babaro ki badan ka skor kin yo snow ken try ya ken ka jing hot jom me baro ki badan ka skor kin yo mat ken try jisu ya ka jing ta jong men sien jong me ni IT hame ka ni ka step ken tra jisu ya ka ktien jong me bo shakri jong me yo ban kren ha preng ban wan lam preng jong ni ai ba kan long ken tra ka batut no na ka khet ka jong me ken tra jisu ka ban wan ra ka jing ja tha ya ka jing em jong i ken tra ka ban wan ra ken tra jisu ya ka jing ka la ha ka jing em ka jong i tu kur khu me ki jing roi ki jing duai ki jing ki baro ki special number try ki bangin yo ban ya shim ban talang ha ka ni ka step ai ba kan long ken try balapan sled men siam jeme tukur khuma me kani ka por ken tra jisu ai ba kani ka por kan da long shisha ka por ba men siam jeme on yo ban trei hak men hak donot ka jungi yo ban ya lai lu hak pedeng jungi ken tra jisu tu weng no iki jing khang lat jong setan tu weng no iki jing atatien tu weng no iki jing shap tiang baro hak ka teng ka jong jisu ken tra ba ai bangin mani lai lu jeme hak jing iet ka jome ha ka jing isnei ka jome ngin na ma chi sha ken try ya ka jing ker khu me ka ni ka por kum ju iki banget ki bada ha ka leng jong ka ni ka perthei ki bakan mau ya me ha kum ka ni ka singi ki ba shakri me ha pedengi jaka ki ba e ro ka ta tangi duai na ka benta jong ki man ker khu ki ru kum ju atrai ni pen kentang bat ngi da IT no iki ni ka por baro ha ka keteng ka jong jisu nong penem amen. Genteng ke jing syakri ke jing bangir wai pat ke jing wai ke balai pusau ka jing wai ke balai pusau kele yathu bo jisu la sha ba un suspa ya ki ba pop tam bat un pelai un ri ru na ka pop namar ka ni uthe la ka snam to yai pen bana ya ka kubor phala kalang saudon to yai pertajam hadu perthei kan tip ka bor jongu kendau bat beneng ken da yoro jam sa che sem tu ngi rwai ke ke por ke ba jeng ka jirwa no shem raisham semong kele yatho ji sulami pat ka jirwa ke balai psa ngi rwai lang de ke ba jeng kele yatho buji su ulasha baun sius pa Yaki bapokta
sao baro hapeng jingma unsuma unka tunai pena yaka kubor pela geleng saudo tuyai bertajam adu berdei kantip kabor joku kendau batne indaya roja benda geleng puji suun wan paun wan shin kiril kujomu haun wan yan nabdeng bat kabor le ngin sayo i muram bajong tuyai penang yaka kubor pela geleng saudong tuyai bertajam adu berdei kantip kabor jomu kendau bateng indaya roja. Kadang-kadang kepor kebangi kum kikon ki jong blay. Bangi don kamban aingu si shayo blay. Bangi mani yau kon jung Jesus Christ. Ubalayim ubalayam. Ubala ki holo dingpna. Ubala ba ki pop kirengkang jongi baro. Baru jo Jesus ulami pat agak step dan step renga. Kena galong ke jing job ke bakrau. Para bangai bi agak kepor ngikum ki kon ke jong blay. Ngangek ni lapan krek laki jong ki download ke jongi. Bangin yo ban syakri ban mani yanu Jesus baim. Bat kumno lapan im jangai piru. Bat kumno mangiru ngin yami pat lem baru Chris haka jingem bat mai de sisa. Dia kena kepor ngakot lang yapi kena kepor. Tungin syimi kena kelat ke kabu ke bakrau. Kumbau Jesus walong kalanti syau blay. Haka testament kebrem kim yo alat ban lek syau blay ban duai ban kerpat. Kila lek huleng do. Rau Jesus long rang baling do. Ula yap sisin ula kenya ding pna. Berpelong yengi kilang do ke jongu. Ni yo ban lek bayak mat jong blay ban duai. Te mentang ni ke step tungin lek bayak mat jong blay. Da ke jing loi lang kan ke po. Ka baning kong ngong ngin aingu yau blay bala pa yo ko ni Jesus Christ ceneng perthai. Ubala yap ding pna ula mi pat akan ke ski. Ka bangin kan mau keleng ke perthai. Ngin aingu yau Jesus ba em na bom jikot si bom jikot. Ngin berkrau ke jing aingu kan ke step per. Telu ke donut ke jong pi kan ke po. Kan mau kan ke kelamat. Kom nu la sei pi na ke pung ti ahor ke pop. Bat kom nu pelong jing iban ngi dan man tahang ni. Kom nu breu ke patmai. Ngem la ban mudur kom nu blay. Open ke lai ke jingem ke jongi. Ngi don ke da ke berkrau ban aingu da shisha. Ka ba tu ngin duai. Banang ni shikmat ngin ya kum kinong job kum kinong sha job. Mau Jesus la job akan ke si ya ke jing tap. Ya ke jing yap pada ke jing tap hi. Ulami pat ula risa. Bat kalong ke buram ke bakrah pening. Bat ke perthai kala lengo sa ya kani. Ngin duai ngin pan bono blay. Bangin la ban jam shikmat. Bangin shikri yo blay ha ke jing job jong ke jing em ke jam sim. Laki thma ki ba bon ki wan. Tongin duai ke de pong try I bor. Ngin syakri ngin mani meu Jesus bela job nak kebentai jongi ngin long kenong job tong ini adwai kan ke po atrai Jesus bakar bi i jone ke por ngi ai ngu yame ha kan ke step ke belang ke step jong ke jingkman ke bakrau yang iki bengai ha ke pertai baro ke wei ko trai bi namar ngi lakan mau yame Jesus bela yak benting pna kalbari bangi kan mau yame Jesus bela mi pat nak ke jing tang step ko trai bi mela job thiau yaki bor jong ke jing ya baro bat mela mi pat haka dur ke batmai
Jesus ba i jonga ngi ai ngo yeme kat kene ke jing I ke ba kraw ke jombe ngi ai ngo yeme kat ne malapan em yang I ko tra Jesus be ngi don na kene ke jesang na mangim don jing kerman shu am don shu ba I am don shu ba isnai dei tang me Jesus ba la yang ida punkti a hor ke pom bat malapalong yang I komne kom bangilom benta ngi ai ngo yeme ko Jesus be try nang ne shekmat ngin yami pat bat me Jesus nang penem haka jing em ke batma mangin ino asyadin ki bor ka pop ki bor ka jingtom kinom la shiban temrau yang I nama me Jesus mala syayam mala siu ka dor ka barem hading pna bat melami pat rutrai ka por ngi dwai mangin jam kum ki kristan chekma ngin jam ka jing job mala job na ka banta jong I ki bor ka pop ki bor ka jingla jong ka jingem ki ba bon serta try ngi mameu Jesus bal mi pat na ka jingtem manai ka jing job yang ikom ki khon ki jome ban syakri me dashisha ai boringi nginam paitin shu ngin syakri me da ka jing job ha ka kertang ka jong Jesus ngi duai amen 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 kabar ngi don hang ne ki parabangit ki blakarpa ban duai nam ta ki bapang ngin duai nam tai ba Osman marbanyang don pa hospital bat kum jui ba watlas su ngios ngau iri kam jor ba ka jistom ba watlas kharchandi bat ngin duai nom tai kijai ba Morgan ba ngin duai no ke mentai ba Ranjit Shadam ngin duai nom tai ba Amos Kharmolong I baju aji syakri yang I ban pediang I piki parabangai ban lom ni ke jingai ngo I dang yo ke jing suma truan pen khia janai ia kini ki bapang bestom baro bat bon ki kerteng ki melalu ban nyau ke ke po trau tip de ke kerteng ki bom dan ke ke jeseng kong borin ngin duai na ke benta jong I ru kom jo dan preng jong pi ki parabangai ki stom ki or ke bat jong pi ra ke ti ke ke po ra ke kerteng Jesus bal mi pat na ke jing tem don si bona ni don ki jistom ngin duai ke teng Jesus bal mi pat ai pat ke met ke bat ma ke bakot ke bakhia pi pinla ban syakri yau Jesus nang penem ke ba tungin duai bo tram dorang kat bat ni ha ke ni ki jiseng ka jing syakri yau Jesus bal mi pat ka kubor jing mi pat kan kren bat kan ai borengi bagin mi na ganang jeseng in ngawi ke bor ke jing mi pat jong Chris ka tau thamai pen thamai ya ke jing ke jong ha jong pi tung ni duai atrai Jesus bakor bi jong ke por mi don ke ki para bangai jing ki bal ya thu ke kertang ke por me tip ke ki para bangai jing ba watlas ba Osman ba Amos ba kongdali Grace ba kom jo nang tai Baranjit ba kong Donin ba kiwai ki para bangai jing ki ba dana ke jing stom ba hospital ki ba ki yeng ke sam jong ki bat ki ba bon ki bam danang ni ken mau ye ki ke jing pang ke stom jing tiap pang jong ki try ki bala not temen not hakam met ke jong ki bala temen try ngi doai na ke banta jong ki ngi doai ki ni ki bala ra ke ti ki ra ke tenje me Jesus bala mi pan ke jing tem ngi ken mau me la pen mi snam ngi ken mau me la pen jingem snam ye me ko Jesus be bada ke jim snam jim pen kia ye ke jing pang baro kabangi ni mat haga di ke jingem ngi doai ki ni ki prabangai ki jing pang ba bonjai men pen kia haga ke tenje me Jesus unang prem bat unang sespa jongi ngi doai ro ke por man ai boring kum ki khon ke jome bangin jam shekmat kum ki nang job haga jingem go try ai boring I try bangin am paidin ngi am kerteng din try ngi doai ke por ke ni kenta ke jing managing shekuri jingi pa ke kubor jong ke jimi pat ke ni step leng bau shekuri jome a try ni dwai ba ke bor ke chipsle ke jom sema khoi ken yo kit kentien ki ten ke jome ken yo jaka ha ke donor ke jongi bagen mi na ke jeseng rangka ba ke bor ke chimi pan ban ai boring I bangela ban em ki nong job ha ke ban shakri me ko trai ker khu ye ke por barong lai ti me ye ki ku bor ye ke jing dwai ke bangelo sngo loren ka ke por ker teng Jesus ngi dwai amen amen Tigadang ye kan mau ke jing duai kan ke por ngin yo sngo ya ka jing duai special number na ka jing na ki samla ka kwa ha kan ke por na jing tep ya mela pen ni pa me say ya ngana jing le jing long barim kalale no ngalo tem
Shu'un rau ka pagpajing lo Jisu ula pelai nun Jisu ula pelai nun Gila dia benong, amen. Ai kan long kumta, uji sula pelai lui yang ada pi, ngidon mentang ni. Ji sula pelai lui war. Nyem sya te sya kom syo, ula pelai da shisha. Dai gani kesengi uji sula perta. Ba ula mipat na kajing tem, mipat da shisha. Kom nong pelai lui yang ada pi. Do bleng kerkui pi kisamla, kibelai gani kupor kajing ruai, kiyo dai shisha. Kapan skam ya ke jinget ke jonga ke jong pi ke nekapor. Tingai mo yo blay ke nekapor ko mangila tuai. Bangin yo ke kupor jo ke jing bi pat. Yang baro apilai se yo pin di tiet jing tiet pi kwa ban yo. Ya ke pi kwa ban tiet. Pinaman pai tali. Te ngai ni na yeng mi na ke je ser ngila tuai. Ong trai ngile se ke je seng. Bangin yo ke jing kerku na ke tien ke jong me. Ne pi wan je seng klampan kre. Dia lada pimpat penkre, belum kerku kampai pi mentah ke step. Un ai kampai pi, wat ya pi kibala temu shisha, man wan dengan kerja seng. Ngila penkre kita donut ke jongi. Ngila ya kan si pang ji sebal mi pat nak kejing tem. Kadang temai nak kawai ke sengi nak kawai pat. Hakane kane ke step ngin yoi ke kubor jo kejing mi pat. Nai Reverend Dr. B.R. Sokia, wai neki pastor rangba hakabalan ke jong belai. Ibalayai sibon kisnam komunong on kubor hakari ke jongi barok away wat shakiri jong kaperthai barok away yalong jingkorku ngait bagare ke step ru blame korku pen krai ke jingtiang ke donot ke jong pi khna bangin mi un korku habanda chlai batungin ken mauri iya ke jing dawai pastor ngi pediang sngobhaya pi ke pol shika pulpit ban ai ke kubor joke jing bi pat ai kublai istari piru kumju haga kerteng ke jong Jesus Christ nong pedem bad balam pat nak jing tep ublai un korku Kabantana ka ksin ka jong ublai ka banga kwa ya ka bangin ya slok ha ka step jong ka ne ka sngi kalong na ka gospel ka jong uyonis ka lenong ka ba arpo kadukhat ka bakhat wai ter bat ki ktin ki ba ong kumne Henry ka Mary ka la yeng shabar kata ka jeng tep ka da yam Jekat ba ka la yam ka la dem ban ngo ha kata ka jeng tep bat ka la yoi ar ngot ki angel baki jan bali ki ba shong wai na shakli badu wai na shakchat ha ka bala tia ka medu jisu Kita kiong te haka ko kabriu balai payam kaya to haki na bakila shimno yau trai jonga bat ngam chip sai kila ya bo yo haba kala ya to yakane kala pai din bat kala yo yau jisu bau da yeng hinrei kam semla tep bau long o jisu Jisu ong hakako kabriu balai payam yano pawat kate bakadamot ba ulong unong sumar kper kaya to hau ko kanrat ladalabano mameyo toya to hanga hangno melabo yo dengan shimno yo Jisu ulong haka wa mari kahabakalapai kaong hau hakaktin Hebrew wa ra boni ka Mary kanong Magdala kalaleyo to hakitaki senran ba kalayoi ya utrai nang ta ka gospel ka jong Lukas ka lenong ka baar po sao ka dekat ka balay po sao kaya tobat ka ong kumne utrai ulami pat dasisya trai ulami pat
da shisha ka jing shisha jong ka jing mi pat utrai Jesu ka jing shisha jong ka jing mi pat utrai Jesu kadai kane ka benta jong ka jing ya slok kabang akwa ya kaban walam hagane ka por kum ka khubor hagane ka sngi jong ka jing me pat bakrau ka jong utrai Jesu ka jing shisha jong ka jing me pat utrai bae jongi o Jesu u Charles Colson hakakot ka jongu ka bakerteng the body to yaga way ka jeng ya to khana ka shisha Hagari Soviet Union jong ki to kisni basanshar ka communist ba Prussia yaka jeng Christian but yaki Christian hi hakabala penshitam da ka jeng penshitam ka ba omdon thali balaban batai yakata ka jeng penshitam beng yaki Christian hakadugari kadon ka Orthodox Church but kidon kini ki Orthodox Christians kibadon hakadugopor kibom Jew shepting manpla yaka jeng shisha but hakabaki yakublay iway ya iway kumbangi yakublay mangi hakine kisngi ban yakali yakakot kakya but kumta terter ka jeng yakublay jongki hakabaki shem kalong kini ki kentin ki mami naunong yakublay banong o Jesu ulami pat bad ubashimkti u aya ka jeng jubab daga jengkmen ulami pat dashisha Jesu ulami pat dashisha balayato yangi hagane ka jeng yato bahagaway ka por o nong yalam bakraw ba Persia ya ka jeng ay Christian ba ya ki Christian ula kem yo pastor jong ka balang bad ban ong ho nganay porswa yame shitengkanta ban pensisa ba u Jesu ulong ubaim Pastor ujubabu o ngamdon kam siteng kenta ay yang atang arsikan hakata kejeng yalang ba kabakraw but onda ulayeng wong ya gini kentin o Jesu ulami pat kami kajing sawa bat kajing pertana upay ba ulami pat dasisya o Jesu ulami pat kajeng perta kalong ulami pat dasisya ong tangkata kakubor kalabyang ban pensisya ban yato bau Jesu ulami pat na kajeng perta bat kajeng sawa jong kata kajeng yalang ba hagata kapor ngakwa ba mangiro kum ki Orthodox Christian ha Soviet Union ki baki perta kum ta tongirungin ong ya kini kikantin u Jesu ulami pat dasisha u Jesu ulami pat u Jesu ulami pat u Jesu ulami pat ulami pat dasisha hallelujah gani kalong ka kubor ka bangiton kam yakaban lekrki kumbalek kam Mary na lomjeng tep hakabala tep yo try Jesu ban ya shembat kisran kiban nomen sim kibala dojing kermen haka jeng shepting bala kangtala haka kamera kabaki ya kendolang shipera kane kalong kaju ka kubor kabangin ra haka percay ka jongi hagine kisni ya ka jeng shisha jong ka jeng mipat ka jong utray jongi u Jesu ka bomdon mano bala banlen ya kata ka jeng shisha kila don ki jeng persang ki babon ban pentame ban ong ba u Jesu shem
lami pat lada phin pule haka gospel ka jong Matius ka lenong ka bakat pra bad haka tu ka khot ka bakat lai ter phin yoi ya ka jing yalle ban yalam bakla dakini kirangba nong yalam haka jing sanar pna yo jisu kila penbam tengka ya ki kart ya ki sipai ki baap ya ka jing tep ka jong utrai ba i jong yo jisu bat kila ong ya ki toya tu haki paj ba baki senran ki jongo kilawan ya ka bantu no ya ka met ka jongo trai jisu kani ka jing penbam tengka kala sedang bat kala don lang bakirta wat hagane ka por ya ka bala sanar bala tep yo trai ba i jongi o jisu kaktin ka ya choyani bakila shim ya kani ka pesa bakila ya to ya kani ka jin ya to kaban penyalam bakla ya kito kipaj ba haki to kisni ba ya kamet ka jong utrai jong yu jisu lawan to no daki senran ki jong hinrai ya kani ka jing ya to kabala ya to da kini kirangba nong yalam so called Christians lana ki Jew hagi to kisni kam shem lala bantrai kam ni kren ya ka political corruption hagi na kisni election hakari ka jonge hinrai ka ba kam snail na ki ba snail baro kada ka spiritual corruption kabadon haki jaka ki ba kentang hakaba kito ki ba pong ya ki janli ba ki janko ba jensur la sensar hakatono jongki dakei kei kaba put bat kaba sneu shika de namar katau ji so habau pek ya ki ukran ya ki kantin ki ba shai bat persha wang kordet ya pi naba hakaba shabar pila penle da kaba pushara hinre hapo ka donot ka jongpi ka don tangka put sudah Prabangai bayi ngim hagini kisni kiba ka karatap world kabadon hakari ka jongi bada ka pertaihi batane ka jingyale ban pantame kam semlala ya kaban yalam bakla ya kipanrung ngai leng bakirta ya ka jing shisha jong ka jing mepat ka jong utrai jongi o jisu ulami pat da shisha ong kaktin ka jong ublay naba yakane la penpau nengkong ha u simon dakaba ulami pau ha u simon ulami pau ro haka mary gumangalapuli happy hakana ka por ka manta hakata ka step jong ke jinmi padu try jisu haden kasni kabalai baka Mary kanong Magdala kalaleg haulom jing tep yakabaniam pajdonot kalaleg haulom jing tep haswa baka sni kan mi bergajing syai jong kepercai kan wan kalaleg klem jing shopping marwe ya kabaniam ban dem ban khot kerpat hakata kajaka ya kabalatep yau trai bayi jong yu jisu batala shem balapan telun no yau mau kang jong kajing tep hagitu kisni habatep yano balaong ba udonu ne mau kang balabo ha plau jong kajing tep mau kang uba omdon mano balaban penki yau trai jong yu jisu labo yau no mau kang om day tang ba uday mau kang kum bakang ya kijing tep jong kiwai la ya cho yang i balasil ya ka jing tep ka jong utrai jong yu jisu
daw ne mau khang namar bakine ki rangba nong yalam niam ki kan mau ya ki kular ki jong utrai Yesu ki bawang haden lais ni ngan sami pat namar kata la ai ka hukum ban pen scam ya ka ne ga jing tap ban sil ya ka daw no mau khang ban bo ya ki cards ki ban up day and night bat mit bat sngi ban pek yo ba umi pat na ka jing tam ka ba sngosi kinong son ki jong trai Yesu ki kan mau ya ki promises ya ki jinkular ki jong trai kadba ki senran ki jong ki la klet no ya ka ta ka kular bat ba ka Mary ha ka jing susha dai ba ka kan mau ya ka kular bon sami pat ka lek ka long lang ba ka jing pai donot rengkat bat ki umat ketang haki khmat ki jongka ki senran ki yalom haka kamera bala khang tala da ka jeng septing bat ka jeng do jengerman bat ngiyoi hang ne ba ka Mary on nakalapoy hang ta la pentolon no yo mau khang bat hang ta kala yam bat kala jauman Jesu wan wat ya ka Jesu wan wat uyoi ya ka Mary bat ki omat ki bak tang hakatonot ka jongka ukali ya gini ki kenten wang ka Mary balai payam Mary balay fayam why weepest thou balay fayam palayoi bayaw mau la pentulun no nagajingtap hinray fayam balay fayam ki daw halandat yung ki umat ketang ki bau Jesu la dep tip balay kayam hinray ukali ya ka balay fayam hagane ka step jong ka jing mi patu try bangi ya celebrate bat bangi ya maneyo ki jo ki contain ki bau ukali ya ka Mary ukali ya ngabat ya pi ki bawan rangkat bat ki umat hagi jing sngosi bat ki jing kit baki hagi jing em ki bawan rangkat bat ki jing janjar ki baki brew kim tip dai tangu bleu betip piwan hagane kapor ban yashem yau Jesu balami pad badu kelai fi haki sur jong ki kentien ki basai balai piam ukwa ya pi bapin ya thu hau ya kadau jong ki umat katang ka jengem kwa ya pi ban ya thu ya ka jeng pat ka donot ka jong pi mano balapen pat ya ga. He wanted you to share with him. What me na gana gaji sang kalem ya to ya gane kadao jong ki umat ha ga jengem ga jong hai bat ka bas ngau chiang na ki bas ngau chiang ka khubor star ka khubor jong ga jeng mi pat ka long ba om don mau bala ban ka om don mau balaban ban yakabau Jesu umla yakaban pentelun no yau tau mau baban haka jengim ke jong pi kilaban don ki mau khang ki mau ka haka jengim jong pi kilaban don ki jingkit ki balongkum ki mau ba ki baban ye pi ki ba phim sngo don bor ki ba phim sngo lasho ban le kumno dakabor ka jong pi ka khubor babaya pi kalong Jesus is able u Jesu la ban pentelun no ya umau ba umau ka haka jengim ga jong pi haka ne ga seng ga bamanta phagi khmat jong pi jo onga trai meyo yi ki umman jonga meyo yi ya umau khang umau ka u baban haka yeng ga jonga bada ka yeng ga jong pi ya tu ho Jesu ngadai ban yuto halau kenran ngamla ban ba la jengkit marwai ngadai ban yuto hu Jesu jonga tang mau hi bala
ban yarap yanga. Kan mau ya gane ka khubor babha jong ka sngi ka jeng me pan bau jisu ulaban penkala ya ki umat ki jong pisha ka jeng kemen badula ya ka ban mentelun no ya umau ba umau ka hakalentia ka jong pe ka benta ka baar hakane ka ju ka lenong ka bangal lapul happy ka gospel ka jong Yohanes kala fail ka jeng penbamteng ka jong ki rang baniam hagi do kisngi ban ye tho bau Jisu siam lami pada shisha ka Mary kala fla ya ka experience ka jong ka with the living Christ unong seus pa ubami pat badubem nang tangi yo iro ba ulami pau hagi sinran jong u hapadeng ka jing ting bat ka jing do jing kermen ompat don jing septing kisenran kumba septing hakabakios ngau ya ka jing sawa jong ki prek kalor jong ka ding na empat don jing septing kumba ki septing kisenran ki jong Jisu haden ya ka balata ya ka met ka jongo ka jing kermen jong ki kalawai kila do jingkerman u Jisu ulai ban pau haki Jisu ulai ban pau haki baduong ye kini ki kantin bas ngau tiang the blessed message ka kubor balakerku jong ka Easter hakabau Jisu uwan ay agane ka kubor dailang bau angel dailang ba ki prophet dailang ba jongno dinrei uwan ban ay agane ka kubor dalat dehi halagi jong jisenran ji jongo ki balakem daga jing septing kabom don thale balaban batai rangkat lembat ka jing do jing kermen hakata ka kamera kabalakang tala Jisu ulapau haki baduai agane ka message ka khubor ka bawong peace beyond to you long ka jing suk iapi hagane ke jing seng hagane ko por ka menta donna pedeng jong phi ki bala budin iapi de ki jing septing ki ba crown hagane ka snem ka menta bar haga snem ka bala leino la budin kane ka klam la sho hagarui ka jonge hakaba kiba bon kiba ngej kila don hagajing septing kiba crow you are being haunted with fear wat kata kajing septing kabala kem yapi kabom don jakari hangno ban pet hangno ban pai lese pila do jeng kermen kumba kisenran ki jong Jisu kila do jing kermen kim yoi show ya ka jing shai jong ka sngi there is no hope there is no future kam don show kala shai ka ba pranai but haka jing do jing kermen ki ya shonglang haka jing septing being gripped with fear kaba kim snow to kum non le bat hang no ban pai haka jing do jing kermen haka jing septing ke bakrau u Jisu wan ban on ya ka kubor dala dehi daisho lengba kinong on kubor lane ki messengers da ki prophet lane da kinong ya tolapa peace be unto you paralong pi ki ba yo snow ya ka kubor. Let's say haka jingim ka jong phi let's say haka yin ka jong phi pidon ka jing snow septing pipet ya kala shai pipet ya yukan jia hagi snem ki banwan pet ya ki khon no mi don jing kermen pet ka kam ka jam ki khon samla ba phi ya pai sa ka dyang ba ka mon ban wat bat ban persang phim yo yi ya ka jing kermen no hope
Pipet ya kalashay jong pi kabadum. Ujisu hagan naga step yung kajeng may pat bapilawan hagan naga jeseng, and he is here, hallelujah. Ujisu bala may paduang long rengkat lambat piye bapiye seng arngut balangut badudon hagan naga jeseng hagan naga por haga bangi syakriu ulam may pat badudon rengkat lambat ngi yero yotrai pinek jaga taga kularu Jisu. Amen. Amen. Namar ba udon rengkat lembat ni hagan por ka jo ka khubor ka ba Ukraine ki senran ki bala nomen sem ki senran ki bala bodin da ka jing septing ka bom don thale bala ban batai ya piro ki ba don ha ka jing septing ber ka jing do jing kerman wong ye ki ki jo ki contain peace be unto you long ka jing suk Yape. Ujisu ulang kajing syai jong ka pertai. Unpe ya kajing dum ka badon hakayeng jong pi menta bar hakisngi ki manuan. Kin tangsan ki kejat sngi ka hok. Ubalami pat na ka jengchat ban pe ya kajing dum ban pe ya kajing syapting ban pe ya kajing artatin hakajingim ka jong pi para bangai bi ka wai pat ka kantin ka ba sngo chiang ka ba Jisu wan wong halagi jong ki senran kum bau pa ula pa yang a kum tanga ro nga fa yapi as my Father had sent me even so send I you. Kani ka Easter celebration, kanom long celebration, lem da fishim seriously, ya kani ka commission ka jong utrai Jesu. But kani ka commission kalong yang aba dia pi marway na do ki khana ki beret hadu mangi ki teman ki badon ha kani ka Jeseng. Kran ya kani marway, but collectively haka balang barokaway. Kumbau try blay ulapaya ngaru ngapaya pi go and tell kila yato haki para ki jonga kila yato baka don gajin kermen kila yato bangalong badon borbaro kila yato bakan percay kan tip bau Yesus Kristus ulang utrai halor gajin yap utrai halor gajin tep ulam mi pat da shisha kani kalong ka kubor kamang don kam ban lech ka patai there is no mission klam don ka resurrection para bangai bai how try Jesu try un karku badun yarap na ka banta jonga bad na ka banta jonghe hagane ka por ka bamanta kani kalong ka jing ai what a gift. Shaki wai kiri ki ju ya ai sungo bhai wai hakane ka sngi ka bakom ka ne. Suryem kum ka Christmas day. Hinrai hakane ka sngi the greatest gift ka jingai ka ba krautam ka bangi dai ban pediang nau tau wala mi pad. Terwa hafiya ka jingsuk. But wong ye kini ki kantin, receive ye the Holy Spirit. To pediang pi yau man sem bakod. Ban ngin mi na kani ka seng, ngin pediang na ka basngongo. Nau Jisu ba im, ubala mi pat uba donran kat lambat ni, ya kani ka jingai ka bakod or tam, a gift of peace. But ka jingai yau mensem bakoi haka jingim jongi ki bangai na bangim la ban sekri ngim la ban long nong pla klem ka bor ka jong mensem bakoi ni don kam ya kane ka bor ka bor la pentap
yakini ki khadar ngot haka kamera baki shong lapan sle do man sem bokoj ba lapan tap yaki da kajing slur haka bakim don show kajing septing haka bau petra suang ya ula sanar pnada penyeng ayangan sanar pnada kongpong hangnu ka phet ka to kajing septing ka to kajing septing ba kajing do jing kermen ka phet haka kerceng kajing Jisu hadin kajing pentap daka bor ka jongo men sem bako jongo blai lada don ka nugo por baka balang ka don kam haka jing yai lanti ka jongka ka don kam ya ka bor ka jongo men sem bako ni don kam ya ka jing pen sle ka jongo men sem bako ni don kam ya ka jing pen baptis ka jongo men sem bako daka ding ka banabnang ayaw man sem bakoy uang to pediang pi yaw man sem bakoy peace be unto you receive ye the Holy Spirit ulami pau om day tang haki sunran ulami pau hau Thomas ubala sya ya lambakla haka jing artatin bat ka jing bom ngej Uisnei bawai na kisunran jongu syaya lambakala hakachem jom kajingar tatin bat hakajing syayong bat hakajing bom naik wong ya gini gigantin u Thomas lam dengan yoban kta ya kikti balamong ba ya ka krung ga balamong nganom ngej bola mi pada hagane ke juk jong ke jing stan ki hon samla jongi ki badon haki college bat ki university haka jing stan haka jing roy jong ke science bat technology ki laban don ki jing artatin ya ki jing shisha jong kane kaktin ka jong blai ki laban don na pedeng jong pi ki ba artatin ya ka khubor babha kabangi layalam berosikata ya ka jing shisha jong ka jing me pat utrai Jesu bat ya ka bor ka jong usngo snei yo Thomas ulaj banya shem personally ula jalanti he was wondering haka jing sakma jong ka jing artaten kidon kibat kwa ban penksan yo Thomas bau Thomas wong udon hakata kata ka Daud ke bagiong ka honest Daud lane ka jing artatien ba syong niya namar kumnu keng on mi pat kamlong natural kamlong ka bang pat jujia manu how can that be but hagani ka jing long hok ka jongo an honest Daud ka ba kem yo but haga jing bom sngola ngai but syam la ngai bau Jesu lamipan ladau senran jong Jesu uba kerteng Thomas laban ngai but syam la ngai bau Jesu lamipan ngam artatin bana pedeng jong pi ki he ki hain na pedeng jong pi ki rustan ki runang na pedeng jong pi ki professor ki philosopher ki ano mo lajan poy man ong ki Lucifer ndon Lucifer de ki lecturer mdai ki Lucifer telada pim don ga jing ngai ga jing sisa ga tin ga jong blai de kalalong ken ba pila pediang ye ki jing hikai jong Lucifer an honest doubt but on the one how Thomas wong ye kini ki gantian Thomas kta ya ki kitiki jonga kta ya ka krunga jonga walong me ubom ngai tulong ubang ngai wong yau Thomas
ai ya ka kti ka jong me hanga ai ya ka kti ka jong me hanga kata yang jok kepor hagane ka jinseng try wong ya pi ya ki jok ki kentien ku mo ong yau Thomas touch me and he will touch you barong kata ya pi ju yo sngau ya ka kti ka jong pi bau bat utrai Jesu but utan ni ka kti ka jong pi borong touch me tai ki jing mo yang ka krong ka jong but Maria kta Thomas pertarang ba ya gini ki kentien utrai jonga baru play jonga barosi kato bud yo utang kumunong hikai barosi kato bud yo utang kumunong ya tulpa dai hagane ka por ba perta ya kini ki kentien banong try jonga play jonga my Lord, my God. Ujisu don hagane ka jesen. Tongin pandemic kli jong khendiat. Jisu pani ka kti ka jong phi ong aya ka kti jong phi hanga. Kta yanga. Kum ka dak bangi kta yo Jisu. Tongin kenere ka kti ka mon ka jong hajrong. Hoi. Kta yo. Touch him. He is here, hallelujah. He is here, amen. Touch him. Kta yo. Amen. Nangta ngikan mau ba onda ulakta ia ujisu u Thomas ulayo ya ka jengkala the turning point of his life kadai ka to ka por ka bo kta yo trai bo trayo kta yo ka jinglong Kristen ka basisha kadai kini ka blessed experience when we touch him and when he touches us. But habakta o Jisu pinsngaw ya kata ka bor yung kajingkala kajingruay yung ubro del Oldham nakapulpit hakabalang ka ba maudon ya ka ba ngalayo ya ka ban kren ban ya slok ya kaktiin ka jong blay tao ya ka to jingrwai ba sngaw tiang hakabalang he touched me oh he touched me and oh the joy that fills my soul something happened and now I know he touches me and make me whole. Shwaba fin mi na ga jiaseng. Let the risen Lord touch you. But pin sa ong ngalas ngohun bangadon hagayeng kajong try. Kajing penbam tengka jong kirang baniam hagadogopor kam shem la yalam bakla ya ki pai rungai lang bakata dai kani ka personal experience ka bakikidon badu Jisu ubalami pat na kajingtap dai kani bar ka jinglong Kristen ka basisya ka long kata ka bangin dai ban yo ya ka personal experience but u Jisu
ubah lamipat. Hakabau yashem bat nga bat ki. Jisu om day tang bau don hang ne hapul peda. Ai bau yo jaka hagadon ka jong ki. Kadon kadu ka jingal wai chorus ka tin English ka bang he lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me along life's narrow way. He lives salvation to impart. You ask me how. I know He lives within my heart. Hatu im hagadonot jong phi. Om day tang bo don hagane ka temple. Kabala shana da Hebrew da kikti. Udon na em haka temple yung ka donot ka jong phi. Kabenta ka bakhad du hashwai ka bangan syong na. Ulami pau haka Mary. Ulami pau haki khadargot. Ulami pau hau Thomas. Bat ka basngaw tiang kalong ulami pau haki nong yai lenti haka ribri sa Emmaus. Simple villagers. Kinong kendong jong kanong rid Emmaus. Kibawan pai na Jerusalem hasiteng lenti ki ekran paraloki. Bat kat bagi dang ekran ujisu lejwat ban yakan do batki. Kejeng yakan do utra Jisu bat ngi halaki jong ki rukwam. Yau Thomas u yakan do hakado kadur yaki khad arngot hakado kadur yakan Mary halum cingtep bat yakini kinong ya lenti haga ribri sha Emmaus kat bagi dang ya halenti u Jisu lewat yaki. Uyoi yaka sincerity, uyoi yaka taka simplicity, uyoi yaka taka jinglong khoj ka donot ka jongki. Kadai kumbau Jisu ang suk ki bakhoj ka donot na bakin yoi yo blay kilong ki bakhoj ka donot hak ka jing khoj ka donot ki yakren kat bagi dang yai lenti barhang ta ki yoi yo Jisu. Baronda haba kidang yayay u Jisu u kali haki yakai kabaki yakran kay ngi yakran kini ki arngot ki yakran sa pangka miracle kabajia ha Jerusalem ayu fi yakran Jisu kwa ban sngap bat ban syashkor Berhaba kini ki arngot ki ekran. Jisu la kale ki wong kae kaba pitang yakran. Bat kini ki yo sngow ya kasur ka jong Jisu ki klempet bat klem yo iyo. Ki ong ya kini ki gantin dai tang mame ubreu ubahadu mentamem tip ya kai kawalajia Jisu ong jia ayu hangdo pitharai ulat tip pa bad kaktin ka jong ublay ka ong temar kumta ula plia ki khamat jong ki bakin yo iyo kajeng duai jonga nalor kane ka khubor ha kane ka por ha phi ki nong snap baro bau trayun plia ki khamat jong phi bakin yo iyo Jisu tang sisin pek ladangin yo kajeng yam kan kala jeng yaro Jisu, Jisu. Aingan pek tang su Jisu, aingan pek tang su Jisu. Bapen hun
day tang mau. But onda haba kila yo ngau ya kata ketin bat kila yo yo te ula jano jar. Bat kila ya kren para loki kiong ya kini ki kentin hato kadonut jongi kam sem la plo hato kadonut jongi kam sem la plo kadba ula kren hangi hakata kalenti hato kadonut jongi kam sem la plo hangi kadba ula kren hangi hakata kalenti ngatwai yo ble bahagane kajeng ya seng celebration ya ke resurrection ka yang utran Yesus bangin mi nang ne rengkat berkedonot ka beplo om dai berkedonot ka badaita hakajing i yo Yesus hakajing rahem na ka banta jongo ngatwai bagani kading ka bagenjaman same spiritual fire tantang hagidonot ki jongi hakani ka snimi pat ka jong try Jesu bat bangin ya kren paralog hi way badi way pat hatu ka donot jong fikam cham la plo haba pio snow yo Jesu haba pio i yo Jesu ban ya kali paralog pi plo ne ngate ngala plo ka man sem hakalenti saga ribri ban yo snow yo Jesu ban yo i yo Jesu oh baka ding jong ke revival kan wan haka balang bakan tang ya ka sneu baro bat bakan plo haki donot ki jongi kumbatang haka donot jong kini kinong ya lenti haka ribri sha Emmaus para log bayi ladangit don haka jing dai tha ka bagan jaman sim tu ai ken bagan ka khubor jong ka jing mi padu Chris kan walam ya ka ding jong ka revival haki dronot ki jongi bat bangin lej ban ya to ya ka ni ka jing shisha ba utrai Jesu ulami pat da shisha wan mi nang ne tangkum kinong snap hinrai minang ne kum kinong le ya ka khubor jong ka jing mi pat ka jong utrai ba ye jong u Jesu haswa ya ka bangangan syong no ngakwa ya ka ban kentu ya pi ki paralog ba ye ya bat ki para bengai jo dongin wan hau Jesu balami pat kumbawan ka Mary bagi umat hakadonot ka papaj wan ban yato ya ka jeng paj donot jong phe utip manu bala pen paj ya ka donot jong phe tang mau kwa ya phi ba phin ya thu ho manu bala pen paj ya ka donot jong phe imei pa ka ba ye jong phe u ba ye jong phe kadau jong ki umat thang ki ba shlai na ki khamat ki jong phi utrai ula dep tip tang mo utrai kwa ya pi ba phin ya thu ho ya kadau jong ki umat ki ba toj man med ha ba phitia kadon ka wai ka pra ba ngai ka ba phla mat ka ba ya thu ya nga ba por ba ngai dwai ong pastor ki umat jong kim jur khyang ong don hakapor ka banga bamja hakapliang ki umat ki toy bat ka yak khlelang bat ka jing bam hakapliang ka jonga ki umat ka thang
Kasengkli ke jongpi kamjur kiang shiteng me chiteng sanya piyam Jisu kali pia kana kapor why are you weeping balai piyam na pedeng jongpi kana kapor don ki be kendo ya ki mau khang ki mau ba ki baban ki baka ya ke jing in jongpi sila do jing karman ya tu ho Jisu Jesus ya tu how Jisu tungin kan mau ro para bangai be ya ka bangin lek kumbalek ka Mary bat kinong yai lenti jai maus ban ya tu ya ka khubor bapau na phila lek no nang ne ban ya tu ya ka ne ka jeng sisa bat ka bakhadu ek haswa ya ka bangingin mi nang ne wat mi nang ne khlam pediam ya ki jing ai ki jong Jisu the greatest gifts ka balong ka jing sok badu man sem khoi peace be unto you receive ye the Holy Spirit Pikloi ban lai kata tong ya pendamainya duai don na pedeng jongpi ki badon ki umat ketang kum kam Mary don na pedeng jongpi ki balaban ki mau ka ki mau ba hakalan tiai ka bom don lacho don na pedeng jongpi ki ba uman sim ko jong oblei udang long nong wei ha jeng em ka jongpi la da pi don kam ye gini ki jing ai ki jong utrai philaban ong pastor kan maulan yang ha jeng duai om dai tang na pulpit wat on na phila lai pai sha ka yeng ka jongpi wat klat yang nga tengam tip ya ka kerteng ka jongpi ngam tip ya ka address sang no pisong u Jisu tip ya ka kerteng jongpi by name kumbau khot ya ka Mary badu tip ya ka jaka syong ka jongpi phiki badon kam ya ka jeng duai ka ba kerpang ka ba kum ka ne na pedeng jongpi ki khon samla ki long kemi ba ki long paro da ka jeng shlur ngakwa ban khot ya phi yeng ha ka jaka ka ba phi syong ho yeng ha ka jaka ka ba phi syong ni ya duai tram kar ko ya phi sibon pelayan ko blai sibon phi na to na gallery ublem kar ko ya phi hoi phi nang ne na po sakiwai hoi sakiwai ro ni ne pen kut ha ka jeng duai te wat ni ne pen kut ha ka jeng duai te wan nom yai like na ka ne ka khubor ka ba kem ya phi ha ka ne ka por wan nom yai like na ka ne ka jeng sang u trai Jisu don hang ne udon hang ne bodu ong yathu hanga ka khon utrai uni rap na ka bantai jong phi hallelujah sama phiro khublai simon thank you sakiwai ro hoi utram kar kho ye phiro hoi ngai ye phiro hoi utram nya rap phi hoi utram kar kho ye phi hoi khublai simon phina te na jrong ki badon ka jing kit ka bakhia ki badon ka jing janjar ki badon ka jing khang ka man sem ki jing khuslai ki jing sngo si ki ba u Jisu la pan na phi bod un kit haladehi un yarab u kan ran be ye jonga hallelujah try Jisu ong ka jing dwai minot u ba hok kala ya sibon om dai tang manga makwa ya phiu pai lang jong trai ba phin bu ya ga ne ga jing dwai na ka banta ki ne ki khun samla ba koridor na ka banta ki ne ki long kemi ba ki long pa ki ba ton kam ya ki jing dwai ba kerpang ki jong me tong in ya dwai lang ha ga ne ka kholat mat ka ba manta tong in ya dwai ba phiru pen kan tang ya la de ho trai Jisu ya tho ya ki jing jan jar jong pi trai Jisu ba ye nyawan ha jan jong me hallelujah kan ra ba May you ia try kanat ya ka donot ya ka mensim ya ka jeng mut ya ka jeng perkat ya ka jeng kia ya ka jeng jenjar ya ka umat ya ka jeng tang ya ka jeng sngosi kanat be ha ka jeng im jong kine ki para bangai be ya ka jong ker khu ya ki try kanat kin mi na ka jeng sang pelai loi war ya ki try kanat
Ya kabau kon ula pelaj da shisha. Gitu ki bala do jingkermen tu iPad ya ka jingkermen hakia trai kan ran. Gitu ki bala pat ka donot ki bala lu wet kaman sem. Tu pen khia ya ki hagana ka por ka manda kan na be jo. Batu da long reng kat lem bat ki ko kan rat ba. Hakikti ki jo mengi IT ban ni shania kan na be ja. Ka buram ba ka jero kan long ya ka kerteng ka ba ko ka jo me. Sngau ya kena kejeng dua ya try. Nabangi pan bangi khot kerpat. Daka bango bat daka jingai bamela jubam ya kini kejeng dua ya kijonge. Bat ka buram baga jero baro kanong yau Jisu menta baca bam jokodro. Amen. Subha bansang. Belum kerko ya pi baro naga baga buram jong. Amen. To blame kerkuye pi pastor. Ngisngau kena kepor, blame la kerku si kena yang ia kena kelamat, lang badai kupor. Jong ke jing mi pat ke bau ji so la mi pat na ke jing tap. Tonggen mi na kena ke ji seng. Ringkat bat kena kupor, jong ke jing mi pat. Hang ngasngau kala kranjur de sisa. Bat ngei na ke benta jong pi. Tonggen mi na kena ke ji seng kemalong. Dahing kejing syapting kejing jabaro, tongin mi dah kejing pensilor kena kepor. Ngenam yu isu kejing ting kejing smith kejong kejingem. Tongin mi dah kena kejing seng, kumbal pentumai bor yang man revival bakin zaman sim. Tongin mi dah kena kejing seng, bal pentumai bor empower yang ni. Kebor kejong man sim bakho jong blay. On pensyai bor yang bangin jam syakmat, an penrham yang man sim jong ni. Ban syakri yau Jisu balami pat na kejing tep tongin yang skep hang ni. Try on kerku leng bagane kubor jing mi pat kabau try ula kerku ublem kerku pi pastor. Hagane kelebat ngin yo ban penwai no gane kejing syakri jong ni kepor. Bat ngas ko bonong gane kelebat tongin ang imi kejing duai. Tongin ang aiman sim i wai pat bat tongin jan show blay. Dakabangi yo ban syakri yo try. Hakabangi wan syaka jing ka bakanta. Ngin yo yakaban yakanyok kejing pesaba ke jam sim. Ban pensyai bori ke jingat ke jongi. Ngin penwai no kejing syakri jongi ne kepor ke bangi ruai ke jing ruai ke basan spa sau pusan. Ban kemau yang ibau Jisu le mipat, bangiru yang saya mipat na kejing tep. Da kejing imbat huma. Kena kubor na kena kejing ruai syamat sim kubong komne. Sanspa saupusan, haka step jing job bakra, habangin snow utrai unkot, kiba yap ken yami pat, ken kalasha jing bom yap shu, hapadeng shi kalamat, batu Chris, ken lorenkan, baru Jisu gen salorenkan, para bangin kene yedeka, jingkermen jongka jing mi pat, nyenya yang barok hoy, nyenya lek syam yau Jisu, haka step bakiba yap ken yami pat, nyenya yang barok hoy. Yen nak ya syam yau Jisu hasen beneng yen ya kawai badu rengkat ya royu tra yen wai da kejing kermen da kejing ye san spa sapusan adene ke jerwai ngasuban khot wai ni kerang ba jengi iba ibi soton in yo ban wan shikmat ban bu kejing duai ya kejing aingu ke bapila ai kan ke step bat kunju ban pelai ngi de kejing ker kupen wai ha kan ke por tungi yang langir wai kejing wai ba san spa sapusan iba ibi sutun in siyo banwan syakmat bantuai. Haka step jing job ba crow haba in snow utrai unkot iba ya in yami pan in kalasha jing imbang yap shurame shikul imman baru in
Hagan step halfway. Yes, you can surge me go try. Bamel friend Lamau Shakri, you may. I begin teen barok, Kibangal snow. Kin Chong Sak no Jungi. Kin Pentamai boy, Yagan and Tea Jong and M. Kujungi. But barok in long people are ready, Lapan cray. But what job are you wait on the playing Jungi? Given a Sakut Hagan no you don't in the door. Dan nadu kali ke sini kau try. Pen kau dah baru belajar me. Ya baru ki par me ya kebarang. Bagi nong flying bagi em ke janai me. Malakar khusyuk ada nge ki benda baru jeng dan kam ke em. Kum ta try lama kita ke jengkar khu ke benda kar khu ngi. Ngiwan man ai ki sika kam ke bakrau je me. Tu kar khu ya ki par me baru. Kebeli penuh ialah ke jong ai jong ki sika kam ke bakrau je me. But tam kin ai ke pisah ke tengkar. Indra kena buat air real jong ke donu jong ki seme kupa. Badai ke tangan ke me ku apa bedon kam kukun rat. Ya ke imi way ku way. Try kan rap ku dor ngel sngau malakar khuya baro ki bali don mentag jing ai sika kam ke bakrau je me. Ong ke tin ki me kali thu sa. Play kmen bani i ke no kita ki ba ai de men. But yarap ba baro ki jing ai jongi. Ken long ke bangi ai sika kam ke me. Da ke no ke men. Kerku try. Ya baru kebir dan mentah ni kecing ai cakap kamu kene. Wat ino iki way pu way. Kerku iki kamu jam jing train kita. Bagi mentah baru jong kecing im joki. Bagi long de sisa ki briu je me. Ya ke bau men sem ko je me try. Undon kan bagi. Barak boy no ko pa to ai bagi ta kecing ai ke ber biang ke jong Jesus Christ bau try. Kecing ai bang jong blai bau pan bom jukun. Lem bagi jing slok bang beciang mencai por jong sem ko. Kan lorong kali mangi ki bangai hagan ke balang. Barkir bangai jeme kelang saudang setelah ke pertai. Nadu mentawat halak kerja. Amin.